sakajing bumla ke jompi kalau bah cikade ba pin hier shukino IT no ha UDC ba unshim ko administrator jong kani ka council Ki nongilam ka Voice of the People Party VPP na rilom chantia hakar pnyo trek na ilur arjar pusaw kila penlong da ka jiki shongklay mungor kamat ka kerdop ka office trekam ka chantia Hills Autonomous District Council JHDC ban persya ya ka jing sangap jar ka sorkar halor ka jingdawa ban siu da blut ya ka tulop kinong trek ka council hakane ka singi ki bor badai pek ya ka council bat ki bor pulet kila khang talaru ya ka kerdop ka council banom ailat ikinongilam ka VPP ban rung shaplau ban penlong ka jiki ka bawat kinong trek ru kila hapan song sabar ka kerdam ki nongilam ka VPP kila ong bakani ka dai ka jingstang ka jinghi enrei la ka sorkar kam shashkor ya ka tai ka jingdawa ki nong trei ka konsel kinsalum jelang biang ban penkre ya ka jinghi ka bakam tenge haba a jingkren udawan mi hi tembai organizing secretary ka VPP na East Gentiles ulong baki ar kundai ngut ki MDC rangkat wei MDC shusi ki dai ban sim ya ka jingir kli la da kimla banle ya la ka kamram ka balapun ko bor ki ulong banolor ka samoy trikam jungki kala kot kumta kala dai ban hiar shuki hi no bat banrap la da ka JGC kamla ban trikam kala dai ban IT no show deputy commissioner ban simti kum u administrator ban sensiare ka konsel kajing dai bat kani kajing aliti kumanga omenta bakadang dai ta kajing sedang dai kajing ki kabateng kaba lada ka sorkar kajing aliti kajongi bangkerpat ya kala da kam sngap ngin sesyon bat ngin saparna da kiwai pat ki program ki bakam tenge nagabenta ban pengkongu ya ka sorkar ha kajing dai bat ban siuda ya kani ka bisa kebarangsa kepada ka baitre jong kini kinong tre kumban suye tu hadin kani ka jingaliti ka jongi badi kren baru chief executive member jongi ka council ban pensiau ya kani ka jinge rai ngisem ban ngilam ban yo siau ya kata ka jing pensiau ka jongi ba ka jinge kalong ba nagaliang ka sorkar council na pelai ya ka bha lani kata ka share jong ka district council Daingi nagaliang jong ka Voice of the People Party kuntur i bagi la pernah ikut kubor bagi aipor ya kani ka JHDC hapo uliu pernah praban penulong ya kani ka jingdowa ki jongi endai da ka jingno lali da kata ka jing tekti jong kini ki nong ikmat ki jongi nado usiam bat kiwe ki badan mentah hangne ki da tekti bat ki da nyet bat ki da keno ya ka sorkar ba ka klem pelai ya kani ka pisa ka joki ni nagaliang jong ka Voice of the People Party gila persyang hagaban ya kendo ya i deputy chief minister ba pe i ba pe ya kani ka district council affair andre kaladon kani ka jige kendo ya jongi hagabai lama di ka jipang na kata daw ngimsem na yola hagaban ya kendo badi gila persyang ru ban sim ya ka appointment badi chief minister i bade pe ya kani ka finance kana mingin yo ya kata ka clarification na ya kata ka jipenchai haga jinge dei ba kani ka jimbat ka jong ka sorkar ya kani ka pisa jong ka council ndrei na kaliang ka office jong na ka CMO office kila ong ba chief minister haga hauli ugnai unumdon hangnya session namar ki babun ki kam ki ba uhapan pendep dei na kata ka daw uklem ailat yang ibane kendo dei na kata ka daw kani ka jing yailai jong ka sorkar haga bani kwa ya ka bani kendo ya kata bani keren haga lor kani ka jinge kalau pelong ini haga bangin ni madan hai kawan tolong ye kani ka jing shongklai mungor ka ba sisi kum kadak jong ki persya re ki wei pat ki program ki bangsa lada ka sorkar kam singap ha kani ka jing ul pe ki kerpat ka jong kum ka parti bat rengkat bat ki kum ki staff ngin sa penpenaban ngin sa pelong da kani ka jing ki kabatenge ngakwa ban ai kum le kerpang ya chief executive member jong kani ka council ni deska puram shikande yaki namar kani kadai wala da company baki don hangni endai lemba ki kam ki joki kapani ba ki trelang bani kum ka party ha kaban penbor ya ka sorkar da ka baki kam season don ya kani ka ki kum baki boycott ya kani ka office mata kasni namar ngiwan hangni ngiwan tangman pedi ya kata ka persya lembaga sini administration ndrei kani ka jikha jong chief executive member ban khang yaw ya kani ka ki ban pensa ipi kinung tre sya shabar kani kadai kadak kashin kabangi i ban kaliang jong usiam ulele ya kabade ha kaban penkongu ya ka sorkar kajing petre ka jong pi kala pendunong sikade ya ka sorkar dani ya kani ka district council menta kasngi de nang ta susu ngikwa ya kaban kenturu nalor ba pi pedi ya kini kita kisin
kum ka wei la ka banta jong ka jikersan ka jong phi ya ka ne ka ji khi ngi de kan tu ya boro ar phu kan dai ngot kini ki MDC ba phin sim ya kata ka jingki khle lani kata ka moral responsibility lada phimla ya ka ban le ya ka kamram ka jong phi lada phimla ban pen I ya kata ka bor ka bala pen kup phi ka bhai ya phi ki MDC ar kan dai ngot ba wei uban nominate ba phin step down no nan lor bala kup ka bor sa ka jing bomla ka jong phi kala bha chikade ba phin hier shukino knang ba kabor ba pe kumangi ong mene ba lada kini kino ilam kimla suban penyat ya kani ke district council IT no ha UDC ba unsim ko administrator jong kani ka council khanang ba ki ki jirwat ki ba ki nong tre jong kani ka council kiman kanlong kabayat bay yaranti nang nation kaman te nagliang jongi kong ka voice of the people party ngi kentu ya kini ki MDC ba na pedang jongki ngangai scam ki babon ki badon ya kene kecing kle kum kecing kle ke jongpi ni kwa ban yoi na pedang jongpi ba phim kwa ya kata kani ka bame lani ba phin yo ya kata ka tulok klem da day hok ban yo ka bhai ya phi ban pani saki paj ba phi don kata ka cing kle da ka ba phin hier sukino ngi kwa ban yoi bala shali siski kin mi kita ki resignation litar na ki MDC ki jongi halor ka jing bomla ka jongki ban pen dep hok lani ban troy hok ya kata ka kam ka bala pen shed ki tigum tangi na galiang jong ka voice of the people party sa sising ki bok ki wiang iphi kinong tray what do men sim ngitip ba kani ka council menta kapay khmat ya ki katu kan ni kinoelam na pedeng jong phi kini ki staff association wating yakini ki chakri ki ba village namarking song tang sans ne mangne ndai mapi ki nong tre pin penim pin penya sakmat ya kani ka council kat pa pinang tre hado ba pin pat da song thai te wat khonyo wat chep ding long ki ba slur ka hok ka jong phi ngin yeng ban yikhun pin da krashan ngi ka jing krashan ka bangi kwa barabor na phi kum ki pat ba la ni kum ki sap kan mau ngi ha ka jing duai ba kanu ka jinya liti ka jongi ban panurlong ya kata ka jing dawa ka ba syong hok syong nong rim ka jong phi kum kinong tre hang ni boblei un ai ngi kata ka jing start ka jing sempang boblei un yalam liti ngi ba kino ka jing thmu ka jing anur ka jongi kinlong ki ba job ba kinlong ki ba seiso dele ba kini ki ba kindiat to ye sha ba to ye abingi hakikat to kan ni ki por ki bangin saya ingin sa yakren bat kabor sarkar lada ka alat ingi balada ka mailar ro ngin sawat ki wei pat kilak kleti ban pen kongo ya ka sarkar ha ka jingede ban siudop lani ban pelai ro ya kata ka pisa ka ba ka district council ka jongi ka gadon ya ka ban ai ya kata ka tulong sabi kilometer Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.